Ka Sara ka ap ym da ki sngi, ym da ki taïew, hynrei da ki snem. Man la ka miet ka thiah bad ka mobile phone hajan ka syngkhlieh jong ka. Ka ap ïoh kan ïoh message ne ka call na u Lam. La shiteng snem ka Sara ka khlem ïoh message ne ka phone call na u. Lada kan phone ïa u ruh kam ïoh shuh. U Lam bad ka Sara ki don ka jingïadei la kumba lai snem tam ei ei. Ka Sara ka ïeit ka shaniah ïa u Lam. Hadien ar snem ba la don ka jingïadei, u Lam la ïoh kam shabar jong ka jylla. U la hap ban jngai na ka Sara. Ka Sara kaba shu shong ha ïing namar ba kam pat ïoh kam. U Lam u la kular ïa ka Sara ba un leit trei tang katto katne snem shabar katba um pat ïoh kam ha ka jylla lajong. Ka Sara ruh ka sngewthuh ïa kata. U Lam u la ong ïa ka, la tharai shuwa ba ngin ïathoh, nga la ïoh kam ha jylla lajong. Hooid ka long kaei kaei kaba sngew pynjah ban ïasah jngai iwei na iwei pat da ki jingkular kiba skhem ba ki la ïateh ba kin ym shet kylla. Wat la ka met ka jngai iwei na iwei pat, hynrei ka mynsiem ka jan. U Lam u la kular ba un ïeit hok ïa ka Sara, ba ka ruh kumjuh. U la mih na la shnong ban leit trei shabar, jngai na la shnong bad ka nongbah ba ki ïashong ïasah. Shi snem u la trei shabar. Kumba u la kular, um ju klet ban phone ne text ïa ka Sara man ka sngi, ba ka ruh kumjuh. Shi snem u la ïoh ban trei, u la ïoh ban wan phai ïing teng ha ka por tlang. U Lam bad ka Sara ki la ïoh ban kynduh. Ka Sara katno ka sngewkmen ban kynduh ïa u Lam. Namar la shi snem kim ju ïoh ban kynduh shuh. Ki la ïakynduh kawei ka jaka ba ki ju smat ban leit shongkai bha man ka por haba ki ïoh por. Haba ki ïoh ban ïakynduh, ka Sara ka ipher ïa u Lam. Namar shi snem ba kim ïoh ban ïakynduh shuh. Hynrei um i kmen ban ïoh ïakynduh bad ka. Ka Sara tang shu ïohi ïa u na jngai ka la buh sngewrkhie. Katba ma u pat um i kwah rkhie ïa ka. Ka Sara ka la sngewnguh. Balei, ka la kylli, phi i sngewsih bha, phim i kmen? Ka la ong ïa u, em phi, nga biang, u la ong ïa ka. Katba ki dang ïashongkai, u Lam u la ong ïa ka Sara, ma phi pat lano phin ïoh kam? Ka Sara ka la peit ïa u, balei phi kylli kumta? Ïa ka kam te ngan tip shaei kein lano ngan ïoh. U Lam u la ong, phi slem bha ban ïoh kam. Ka la ong ïa u, balei phi kwah ba ngin ïathoh noh ne? U la ong, ïathoh lei ngam pat kwah, namar ba nga dang trei shabar. Ngam pat kwah, ngin ïathoh pat lada nga ïoh ha jylla lajong. Ka la kren kai ïa u, te shu buh lada phi slem pat ban ïoh, ka mut ngin shu shong samla beit kumne? Ka la rkhie ïa u. Em, u la ong, ngam slem shuh ba ngan ïoh transfer shane, sa tang shi snem nga hap ban trei shatei. O, ka mut sa tang shi snem, ngi nga sngewkmen palat, ka la ong ïa u. Ma u pat u khlem ong ei ei ïa ka. Ka Sara haba ka peit ïa u Lam u i bun jingmut jingpyrkhat, um i pynleit jingmut ba u don bad ka. Ka sngi ka la jan sep, u Lam u la ong ïa ka, ïa ngin ïaleit noh. Ka la ïa ïeng ban leit noh sha la ïing. Haba ka la poi ha ïing, ka Sara ka la kynmaw ïa u Lam. Balei u Lam u i leh pher bha, um long shuh kumba ju long. Hata ka miet ka la phone ïa u ban kylli ba jia aïu ïa u. Tang ba u Lam u khlem ïathuh ei ei ïa ka, u ong, nga khlem lei lei. Te la dei ka por ba u Lam un leit noh sha jingtrei jong u. La leit ka leit khlem wan kynduh shuh ïa ka Sara. Shuwa ba un leit, ka Sara ka sngewsih ba khlem ïohi ïa u. Shuwa ba un leit, leit un leit kumno, u Lam hi u bym kwah ban ïakynduh ïa ka. Haduh ba u Lam u la leit trei biang, um ju kham phone shuh ïa ka Sara. Ba ka phone ma ka pat um ju receive ïa ka phone. Ba ka kylli u ong ïa ka, u bun kam palat, um ïoh por ban phone ïa ka. Ka Sara ka ngeit ïa ka jingong jong u. Bad suki suki, wat tang shisien shi sngi ruh kim ju ïa phone shuh. U Lam u la klet ïa ka suki suki. Da ki taïew um ju phone shuh. Ka Sara ka ap khmih lynti man ka sngi ba un phone un text ïa ka. Hynrei um ju phone shuh. Ba ka phone ma ka ruh kam ju ïoh shuh. Ka Sara ka la sngewlyngngoh, la jia aïu ïa u Lam, balei u khlem phone shuh ïa ka. Kynmaw ïa ki kular ba ki la ïa kular ba kin ym ïashet kylla. Hato u Lam un pynkheiñ noh ïa ki kular? Em, ngam sngewlah ban ngeit ba u Lam un long kumta. Shiteng snem la don ba um ju phone shuh ïa ka. Ka kwah ban tip da kaei ka daw ba um phone shuh ïa ka. Ka ïa pyrkhat man ka sngi ïa u, ka ap ba un phone ne text ïa ka. Hynrei long leh naei ka jingap jong ka. Ka Sara, kat shaba ka leit ban thoh exam kam ju pass, namar kam nang shuh ban khreh kot. Ka pynleit jingmut sa tang ïa u Lam. Balei u ïeh ïa nga ba ngan sa ym dum, wat tang shi kyntien um ong ei ei ïa nga. Ka la ong, nga dei beit ban ap ïa u haduh ba ngan da tip ïa ka daw balei u leh ïa nga kumne. Ka paralok jong ka Sara ki la ïoh kam, ba ka pat kam pat ïoh kam. Ki la ong ïa ka ba kam dei ban pyrkhat than ïa u Lam, ka dei ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong ka, ba ka pat kam pynsngap ïa ki. Ka Sara ka ap beit ïa u Lam namar ka kynmaw ïa ki kular ba la ïakular. Ka la pyrkhat ha lade, hato la jia ei ei ne ïa u. Ka la pyrkhat ba kan leit kylli noh sha ïing jong u. Ka Sara ka tip ïa ka ïing jong u. Ka la kut jingmut ba kan leit kylli jingtip noh na kiba ha ïing jong u. Ka jngai tang kumba 10 kilometer ban poi na jaka sah jong ka Sara sha ïing jong u Lam. Ka la mih na ïing ban leit sha ïing jong u. Ba ka la poi ka la mut ban rung. Hynrei ka ïohi kumba bun briew bha. Ka la ïeng hangta harud jong ka surok ba kan rung ruh ka sngewlehraiñ. Ka la pyrshang ban kylli na kita ki briew, balei ba ki ïadonkam aïu mo? Uwei na ki u la ïathuh, u khun jong ki u ïateh ktien. Mar shu ong kumta, ka dohnud jong ka Sara ka kyndeh. Ïateh ktien? Mano? Kim tip, ki ong. U Lam u don lai ngut shipara, ma u u dei ba heh na shipara. Kaei ne shynrang? Ka la kylli na kita ki briew. Shynrang, ki la ong. Te ba ngim tip la un dei uba heh ne uba rit ruh ngim tip. Ka Sara ka kwah ban tip noh mano ba ïateh ktien, ban rung kam nud namar ka sngewlehraiñ. Ka kut jingmut ban kylli biang na kita ki briew. Ka la ap ban don ba mih nangta na ïing. Ka la don uwei u samla ba mih nangta na ïing, ka la ong ïa u, jingshisha nga mut ban leit donkam ha katei ka ïing, tang ba nga i bun briew bha. Balei bah? O, u la ong, ïateh ktien u khun jong ki. O, kumta, sngewtynnat haba kumta. Itu ba heh ne ba rit? O, uba heh, u Lam. O, kumta, phi dei aïu ïa i? Nga dei para arkmie, u la ong. U ong, phi donkam ïano? Ka la ong, ïa i mei jong ki kein. Te ba ngan leit noh shuwa phi, sa ba ki donkam kumta nga sngewlehraiñ. To kata, u la ong, ka la phet noh nangta. Ka dohnud jong ka Sara ka la pait arliang wak. Ka la ïateh ktien kumno kumta, ka la kren marwei. Hato ka dei shisha mo, dei na kata ka daw mo ba u khlem phone shuh ïa nga? Ka Sara ka jaw ummat artat katba ka dang shong taxi ban leit noh sha ïing. Ka kynmaw ba u kylli ha ka, phi pat lano phin ïoh kam? Ka pang ka mynsiem jong ka ban kynmaw ïa ki kular ba ki la ïakhlei, ba kin ym shet kylla iwei iwei pat. Kumno u leh lyndet ïa nga? Lada um mon shuh u la dei ban kren da kaba shai ba ngan sngewthuh. Um mon shuh ban ap sah ïa nga. Ka Sara haba ka la poi ha ïing ka la leit ban shong marwei ha kamra jong ka. Ka la ïam hangta. Shisnem nga la shu ap sah ïa u. Wat ka kam ka jam jong nga ka la shu kut. Ka la pyneh ïa lade ban rai ban klet noh ïa u shisyndon. Balei hi ngan dang pyrkhat ïa u briew uba la jan sa ban ïathoh? Nga la dei ban pyrkhat ïa lade. Ka la ong, imat ba ngam donkam don jam mo ba u Lam u ïeh noh ïa nga. Ka dei hi, ka la ong. Ka Sara naduh kata ka sngi ka la pyrshang ban klet noh ïa u. Ka la sdang ban pule kot biang, ban trei shitom ban ïoh kam. Ka Sara ka la pyntbit ïa lade kum ka nonghikai, namar naduh ba ka dang rit ka kwah ba kan long ka nonghikai. Hadien shiteng snem ba ka la trei shitom, ka Sara ka la ïoh ban hikai kawei ka skul. Ka Sara ka la kmen bha ba ka la ïoh kam. Ba ka kynmaw ïa u Lam ka kthang ka mynsiem jong ka ïa ka jingleh lyndet jong u ïa ka. Tang ba ha kawei ka liang pat nga dei ban kmen ba u Lam u leh ïa nga kumne. Lada um dei ba u leh ïa nga kumne, ngam tharai ba ngan ïoh kam. Ka Sara naduh ba u Lam u leh lyndet ïa ka kam ju ïohi ne kynduh shuh ïa u. Bad kam kwah shuh hi ruh ban dang ïohi ïa ka dur jong u. Kawei ka sngi katba ka Sara ka dang leit sha ïew, ka la ïohi ïa u Lam, ka ïaleh ban kiar na u. Kam kwah ban kren ïa u. Hynrei katba ka dang ïaleh ban kiar ïa u ha ïew, ka la rung ha kawei ka dukan. U Lam ruh u la wan hangta ka dukan ban thied jingthied. U Lam u khlem ïohi ïa ka, ba ka pat ka la ïohi ïa u, ka la mut ban phet noh nangta. Hynrei ka la ïatyngkhuh. Pynban u Lam u la kyndit ban ïohi ba ka dei ka Sara. Ka la peit ïa ka, um nang kren ei ei shuh ïa ka. Ka Sara ka la peit ïa u, ka la mut ban leit noh. U Lam u la ong ïa ka, Sara, balei phi mut ban phet kumto? Phim kwah shuh seh ban kren ïa nga. Ka Sara ka la ong, kren ïa kaei? Ym donkam shuh ban dang ïakren ei ei. Ka la phet nangta da ka jingdom hapoh mynsiem. Ka la ong, kren te la kum bym leh ei ei. U Lam u la ïeng ban peit ïa ka Sara. La dei hi ba ka Sara kan ym treh shuh ïa nga ban kren. Nga la leh bakla shibun eh, nga khlem kren shai ïa ka, nga la shu sngap jar, nga la shu ïeh ïa ka ha ka umdum. Tang ba nga da peit ïa ka Sara pat ka i phuhmut phuhmat bha, ka i kmen bha, u la ong. Ka biang lada ka long kumta. U Lam u la sngewbabe ïa ki jingleh bymsuidñiew jong u ïa ka Sara. Haba u kynmaw ïa ki kular ba u la kular ïa ka. Balei nga beh tang ïa ka rymphang ba shet shukor? Hato nga dang ïoh biang ne ïa ka briew kaba bha kum ka Sara? Hato ka Sara ka la tip mo ïa ki jingjia baroh? U Lam u la leit noh sha ïing bad u kynmaw ïa ka Sara. U la shong ha kamra jong u ban pyrkhat ïa ka. Nga leh kumno kumto, u la kren uwei u briew. Nga kwah ban pan map na ka Sara. Tang ba ngan ïohsngew ïa ka ktien ba ka Sara ka la ong ba ka la map ïa nga, kata nga la hun. Uba babe uwei u briew ïa ka jingbieit jong u. Balei nga leh bieit, u la ong. Katto ngan sah sa tang ka jingbabe, ngam lah leh ei ei shuh. Ka Sara haba ka la poi ha ïing ka la pyrkhat marwei bad ka pang ka mynsiem. Tang shu ïohi ïa u Lam, ka la ong, nga pang shisha ka mynsiem ba ngan ïohi ïa u briew uba nga ïeit eh bad nga shaniah. Nga khlem poi pyrkhat shisha ba un leh ïa nga kumne. To ym lei lei, ka ong, nga ïaleh ban pyntngen ïa lade. Ngam dei ban babe ïa u. Ma u katto u la biang. Nga hap ban pyrkhat ïa lade. Nga ngeit ngan sa ïakynduh ïa u briew uba bha uban ïeit hok ïa nga. Ki sngi ki bnai ki la leit, ka Sara ka sngewtynnat ïa ka kam jong ka kum ka nonghikai. Namar naduh ba ka dang rit ka don ka jingthmu ban long ka nonghikai. La don shisnem ba ka Sara ka la ïoh ban hikai ha kata ka skul. Uwei u samla uba kyrteng u Ban, u ruh u dei u nonghikai ha kata kajuh hi ka skul. Bad u la hikai kham slem khyndiat. Naduh ba ka Sara ka wan ban trei hangta, u sngew kumba ka la tuh lut ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u. Naduh ba u ïohi nyngkong ïa ka, u itynnad bha ban peit ïa ka. Ka don ka jinglong kaba bha, kaba jemnud, kaba ïaishah, khamtam ka dur ba lui lui bad ba bhabriew jong ka. U shait kren bha ïa ka, ba ka ruh kum u para nonghikai ha kajuh ka skul, ka kren bha ïa u, bad ka sngewtynnat ïa u. Khamtam ba u long uba kloi ban ïarap ïa ka, khamtam ïa ka kaba dang shu sdang ban long kum ka nonghikai, ka shem shibun ki jingeh. U Ban u kloi ban ïarap ïa ka. U Ban ym tang ba u itynnat ïa ka Sara, hynrei u ïeit ïa ka, wat lada um pat kylli ïa ka. U Ban um nud ban pynpaw ba u don jingmut ïa ka Sara, namar u sngew lehraiñ. U tieng ïoh ba ka Sara ka la don samla shawei. U kwah ban wad jingtip na ka la ka dang marwei ne ka la don samla. Ha kawei ka sngi u la wan leit kai ïa ka Sara. Ka Sara tang shu khot u Ban ban leit kai bad u, ka la sngew lyngngoh bha. Balei u Ban u ïa wan leit kai ïa nga? Hato u Ban um pat don samla seh ba u wan leit kai ïa nga? Me nga sngew lehraiñ, ka la pyrkhat ha lade. Tang ba ngam dei pat ban kyntait ïa ka jingkhot jong u. Ka Sara ka sngewtynnat bha ïa u Ban, namar u long u briew ba kit khia ïa ka kam ba u trei. U la kham heh ka rta 5 snem ban ïa ka. U Ban te u la ïoh skhem ka jingmut jingpyrkhat. Ka tip ba u dang samla, tang ba kam tip pat la u Ban u la don samla ne um pat don. Ha ka sngi Saitjaiñ kaba bud, u Ban bad ka Sara ki la leit kai sha kawei ka jaka kaba itynnat bha. U Ban u sngew lehraiñ bha ba u ïa wan leit kai ïa ka Sara. Ka Sara ruh kumjuh ka sngew lehraiñ bha ban leit kai bad u Ban. Haba la poi ha kata ka jaka, ka Sara ka la ong, me ka itynnat bha kane ka jaka. Ngam pat ju poi shane, phi la ju poi sa shane? Hooid nga ju poi. Tang ba wat ju khot sir ïa nga, ong beit da u Ban. Ka Sara ka sngew lehraiñ, me ngam sngewsynei ban khot da ka kyrteng kumta. Ka la ïashong hangta shiphang, khlem ïakren wat shi kyntien. I kumba baroh arngut ki ïadon ha thwei jingpyrkhat, ban pyrkhat ei ei ïa ka jingim jong ki. U Ban u peit ïa ka Sara, ka i bun jingmut jingpyrkhat, bad ka Sara ruh ka peit ïa u Ban, u i bun jingmut jingpyrkhat bha. U Ban u la pyrkhat hapoh mynsiem, balei ngan dang kynmaw ïa kiei kiei kiba nga la duh. U peit ïa ka Sara bad u ong, Sara, phi pyrkhat aïu? Ka Sara ka la kyndit, em, ngam pyrkhat ei ei. Tip seh, u la ong, nga i bun jingmut jingpyrkhat bha ïa phi. Em phi, ka la ong, nga pyrkhat ïa phi keiñ. He, phi pyrkhat ïa nga? Kumta seh, phi pyrkhat kumno? Ka Sara ka la sngew lehraiñ ba ka la kum lait ban ong kumta. U Ban u la phuh samrkhie ïa ka Sara. Phi tip, nga la mut ban sdang noh ka jingim bathymmai naduh ba nga ïohi nyngkong ïa phi. Phi la tuh lut ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga. He, kaei la ong ka Sara? U Ban u khlem pat mut ban kren kumta, u la sngew lehraiñ bha, u la kum kren beit sha kata ka phang. U la sngap shiphang. Ka Sara ka sngewthuh ba u Ban u la lehraiñ ba u ong kumta. Phi ong phi mut sdang noh ka jingim bathymmai, balei pat ka jingim barim jong phi? U Ban u la ring bad pynhiar mynsiem, u la ong ïa ka, ka jingim barim nga la klet noh tang shu ïohi ïa phi. Ka Sara ka kren hapoh mynsiem, balei u kren kumta, ngam sngewthuh. Ka Sara ka la sngew ktah ïa ka jingim jong ka, ka jaw ummat. U Ban u la ong, balei phi jaw ummat? U la ñiad ïa ki ummat jong ka. Balei Sara, nga pynmong ïa phi ne? Em, ka la ong. Sara, nga mut ban kylli kumne, phi la don samla ne em? Em, ngam don, ka la ong. Shisha seh? U Ban da ka jingkmen u la kylli ïa ka. Hooid, ka la ong. Phi pat? Ka la ong. Nga ruh, u la ong, ngam pat don. Mynshuwa nga don, mynta te em. Ka Sara ka peit ïa u. Balei kumta? Shano ita i barim jong phi i jah? Em phi Sara, nga la shah shet kylla. Ka briew kaba ngam poi pyrkhat shuh, hynrei nga la shah shet. Ka Sara ka la shu sngap namar ïa lade ka la dep shah shet. U Ban u la ong ïa ka, kren seh Sara, balei phi shu sngap? Ong ei ei seh Sara na bynta jong nga. Ngan ong kumno? Ka la kylli ïa u. Balei phi kwah ban ïakynduh bad nga tang ban ïathuh ïa ki jingeh jong phi. Ka Sara ka la ïam. Balei phi ïam? Map ïa nga, u la ong. Nga mut ba ngan ïathuh ïa ki jingeh jong nga, hynrei ngam tip ki mih la ka mih hi. U la sngewsih ban ïohi ba ka Sara ka ïam. Ma u ruh u la ïam lang bad ka. U la pyrshang ban khroh ïa ka Sara. Ka Sara ka la ong ïa u, nga sngewthuh ba phim pat lah ban klet ïa ka jingim barim jong phi. Em Sara, nga la klet, u la ong. Bad kam myntoi shuh hi ïa nga ba ngan kynmaw ïa ka, namar ka la dep ban ïoh briew shawei. O kumta, hooid, u la ong. Phi tip Sara, naduh ba nga ïohi nyngkong ïa phi, ki jingmut jingpyrkhat jong nga ki la pher bha. Bad ngam tip balei nga sngew kumta. Ka Sara ka la shu sngap, kam ong ei ei, hynrei ka la shu phuh samrkhie ïa u. Ni nga la sngewthngan, ïa ngin ïa leit bam noh, u la ong ïa ka. Ïa. Ki la leit ban bam ha kawei ka dukan. U Ban u peit ïa ka Sara, u la kren hapoh mynsiem, balei ka Sara ka ïam mynne? Nga kren kumno kumto, ngam sngewthuh sngewthaw. Haba ki la dep bam ja, ki la ïeng nangta ban leit noh. Ka Sara ka la ong ïa u Ban, nga tharai ka la biang ba ngin leit noh sha ïing. U Ban u la ong, hooid ka la biang. Katba hapoh mynsiem pat u dang sahnud ba um ïoh ban kren bha ïa kaei kaba u mut ban ong. Ka Sara ka ithuh ba u Ban um pat kwah ban leit, ka la ong ïa u, to sa shu phone pat kein da phi mut ban ong ei ei shuh. U Ban u la phuh samrkhie ïa ka, u la ong, hooid to. Ka Sara bad u Ban naduh kata ka sngi ki la don ka jingïadei ba ïajan bha. U Ban u ïeit bha ïa ka Sara. Ha kawei ka sngi katba ka Sara ka dang shong taxi ka mut ban leit jingleit, ka la ïohi ïa u Lam ba u ap kali harud jong ka surok bad u la pynïeng ïa ka taxi ba ka shong ma ka bad u la kiew hangta. U Lam u la kyndit ban ïohi ba ka Sara ka don hangta. Are Sara, shaei phi mut leit? U la kylli ïa ka. Ka Sara ka la ong, nga mut ban leit donkam. Tang kumta ka khlem kylli ïa u pat ba un leit shaei. U Lam u la pang ka mynsiem jong u, namar u ithuh ba ka Sara kam kwah ban kren bad u. Um kwah ban bun ktien hangta namar ba ki don hapoh taxi. Ka Sara haba ka la poi ha kata ka jaka ba ka mut ban leit, ka la hiar napoh taxi bad u Lam ruh u la hiar lang hangta bad u la bud ïa ka. Sara, nga mut ban ong ei ei ïa phi. Ka Sara da ka sur kaba khor, phi mut ban ong aïu, to ong kein. U Lam u la ong ïa ka, nga mut ban pan map na phi. Khrup u la dem ha ki khohsiew jong ka. Map Sara ïa nga, nga la bakla shibun eh ba nga la leh lyndet ïa phi. Ka dei hok ïa phi ba phin dom ïa nga. Ngam sngew ei ei, namar ka dei ka jingbakla jong nga. U la ïam pait dohnud hangta. Ka Sara ka la sngewlung ka mynsiem ban ïohi ba u Lam u ïam pait dohnud bad u dem ha ki khohsiew jong ka. Balei phi leh kumne? Ïeng kloi, ka la ong. Ïohi sa ki briew te la ïalehrain. U Lam u la ïeng bad u la ong, ong seh Sara, phi lah ne em ban map ïa nga? Ka Sara ka la jaw ummat bad ka la pyrkhat shiphang, balei u Lam u da wan ban pan map katne katne eh? Ka la peit ïa ki kti jong u, u khlem deng sati ïathoh. Balei, la jia aïu ïa u? Ka la peit ïa u, ka isynei ïa u ba u ïam. Sara ka dei kaba jem mynsiem bha. Ka Sara ka la ong, ïa ngin leit shong hangtei khyndiat. Ki la leit ban shong ha kata ka shuki kaba don ha phyllaw jong kata ka office ba ka Sara ka mut ban leit donkam. U Lam u la ong biang, ong seh Sara, tang shi kyntien, ba phi dang lah ne em ban map ïa nga? Ka Sara ka la ong, hooid nga map, balei ngam map? Baroh ngi don la ki jingbakla bad ki jingduna, balei ngam map? Hooid nga la map ïa phi, ka la ong biang. U Lam u la kmen ban ïohsngew ïa ki kyntien ba ka Sara ka la ong ba ka la map ïa u. Khublei shibun eh Sara, kum ma phi ngan ym ïoh shuh ha pyrthei. Ka Sara pat ka khlem ong ei ei. Te phi wan naei, phi mut leit shaei? Ka la kylli ïa u. U la ong, nga ruh nga wan donkam mynta, nga mut ban leit sha ïew. O to kata, nga te ngan leit donkam shuwa hangne. U Lam u la kylli ïa ka, phi donkam slem hangne? Em, shiphang tharai. O to kata ngan ap ïa phi. Ïa ngin ïa leit ïew noh bad nga. Ka Sara kam sngewmon ban leit lang bad u, ka la ong ïa u. Khie sa nang leit ma phi. Nga te dang la dep nangne, nga hap ban leit noh sha ïing namar ba nga bun kam sha ïing. To kata, u la ong. Long ngan phone ïa phi shibit. Ka Sara ka la peit ïa u. Phi mut ban ong sa kumno pat? Ong hangne mynta. Em phi, ngan shu phone mo. U Lam u la leit noh artat nangta. Ka Sara ka la kren hapoh mynsiem. Balei um pat dep ïathoh mo ba u kren kumto? Ha kata ka sngi haba ka Sara ynda haba ka la dep kam ka la leit beit beit sha ïing. Haba la miet haba ka la dep ban bam ja, shuwa ba kan thiah ka la shim ïa ka mobile jong ka ba kan phone ïa u Ban. La wan ka phone call ha u number ba thymmai. Number jong no une? Ka la shim ïa ka phone. Hello Sara, phi sngewthuh nga dei mano? Tang shu ong kumta ka Sara ka tip ba u dei u Lam. Phi leh aïu? Nga la mut thiah, ka la ong. Phi leh aïu man ka sngi? U la kylli ïa ka. Ngan leh aïu hi? Nga trei ka kam kaba nga ju trei, ka la ong ïa u. Phi trei aïu kein? Nga hikai, ka la ong. O, sngewtynnat ba phi la ïoh kam. Hooid, ka la ong, la shisnem mynta nga la ïoh kam. U U Lam u la sngap shiphang bad u Ban u la phone ha kata ka por. Sara tang shu phone u Ban ka la phah buh noh ïa u Lam. Buh noh shuwa phi la don ba phone ïa nga. Sara ka dang kren phone bad u Ban, kaba u Lam pat u sngew ktah bha ïa ka jingkren jong ka Sara. Ka Sara ka mut ka la ïoh kam naduh ba ngam shu phone shuh ïa ka. Ka biang palat nga sngewtynnat ba ka la ïoh kam. Ka Sara mynta ka la pher bha, kam long shuh kum mynshuwa. Tip ka Sara kan don jingsngew ne em ïa nga. U Lam u la kren bynñiaw ha lade marwei. Ngam tharai shuh ba kan dang treh ïa nga lada ngan kylli biang ïa ka. U Ban u la kylli ïa ka Sara, phi ïa phone mano mynta? Em, u phone u Lam, ka la ong. U Lam? U Ban u la ong. Phi ithuh seh ïa u Lam? Hooid nga ithuh. Phi ïadei aïu? Sara ka la sngap shiphang. Ngam don jingïadei ei ei. Te phi ïa phone pat? O nga shu ïadei shi paralok phi, ka la ong. Kumta seh? Kumno kumta? Haba nga ruh nga dei shi paralok ïa u Lam. Kumno ngam ju tip pat ïa phi? Ka Sara ka la kylli. Phi dei shi paralok seh bad u Lam? Hooid, u la ong. Ka Sara kam sngewnang shuh ban ong ïa u Ban shaphang u Lam. Ka Sara ka la kylli na u Ban, la slem phi la ïa ithuh bad u Lam? Em, ym pat da slem phi, dang don shi snem ei ei ba ngi ithuh ïa u. Phi pat, naduh mynno phi la ïa long paralok bad u Lam? La kylli kylla u Ban ïa ka Sara. Em, nga te la slem phi nga la ithuh ïa u. U Ban u la ong, sngewsynei mo ïa u Lam bapli ba u shah shet ha kato ka samla jong u. Sap un sa ïathoh hynrei ka shet ïa u. Ka Sara ka la ong, u Lam u pat dep ïathoh seh? Em, u Ban u la ong. Kumno phi ong phi ïadei paralok ruh phim tip ïa kata? Em, ngam tip, ka la ong. Namar mynta la ar snem ngam ju phone shuh, ngam tip ei ei kata, nga nang mut ba u la dep ïathoh. Em, sa tang ar taïew ban dei ka sngi ïathoh jong u, ka samla jong u kam treh shuh ban ïathoh ïa u. Balei mo kam treh shuh kumta? La kylli ka Sara na u Ban. Tip seh, u la ong. Nga shu sngew ba ka don samla te shawei, tang ba tip kumno ka treh ban ïateh ktien bad u ruh. Uto ruh u la bieit hi, u khlem wad jingtip bha, u la shu bieit spah imat. Ka riewspah bha ne kata ka briew? La kylli ka Sara na u Ban. Hooid, ka riewspah bha, u la ong. Ka Sara ka la shu sngap. Ka Sara hapoh mynsiem ka la ong, ka dei hi ba un leh kata ka briew kumta, khnang ba un sngewthuh. U Ban u la ong, ni ki kynthei mynta ym long shuh ban shaniah kluman. Ka Sara ka la ong, ka mut ïa nga ruh phim shaniah? Em Sara, ngam mut ban ong kumta ïa phi, nga shaniah ïa phi. Ki shynrang ruh ka juh ïa phi mynta ym long ban shaniah klumar. Tang ba ïa phi nga shaniah keiñ, ka la ong bad ka la samrkhie ïa u. U ruh u la rkhie lang bad ka. Haba u Ban u la buh ïa ka phone, ka Sara ka la kynmaw ïa u Lam. Ka daw u wan ban pan map na nga. U sa sngewthuh haduh katno ka jingpang ka mynsiem lada ngi shah shet kylla. Ban jin da u la dep ïathoh, ngam tharai shuh ba un dang kynmaw ïa kiei kiei kiba u la leh klet ïa nga. To kam lei lei, mynta u la sngewthuh hi, ka Sara ka la thiah noh. Ha kawei ka sngi haba ki la ïa wai skul, u Ban u la ïa leit kai pyngngad ïa ka Sara. Sara, ïa ngin ïa leit kai noh mynta ka sngi. Ka Sara ruh khlem kyntait, ki la leit kai. Katba ki dang ïa ïaid lynti ki la kynduh ïa u Lam ha lynti. Are u Lam, shaei kumne? La kylli u Ban ïa u. U Lam u khlem jubab ïa ki jingkylli jong u Ban. Ki khmat ki thang ïong bad u peit ïa ka Sara. Sara ka la ong, shaei phi mut leit? O, nga wan donkam shane keiñ. To kata, u Lam u la ong. U Ban u la shu peit lyngngoh ïa u Lam. Balei u kren tang dep kumto? Balei u peit ïa ka Sara kumto? U la pyrkhat hapoh mynsiem. Don ei ei ne sha lyndet. Ynda haba ki la poi sha ka jaka ba ki mut ban leit, ki la shongkai hangta. U Ban u ileh sngewsih. Sara ka la peit ïa u. Balei phi pat phi ileh diaw? Kynsan kumne. Mynne phi ïa wai leit kai ïa nga, mynta pat phi leh sngewsih kumne. U Ban u la ong, em, nga pyrkhat ïa u Lam. Balei u kylla kynsan ka dur khmat tang shu ïohi ïa ngi? Ka Sara ka la ong, ni phi te leh sngewsih u Lam ka ktah sha phi ruh. Em Sara, da nga peit don ei ei sha lyndet ba phi buhrieh na nga. Ka Sara ka la sngap shiphang. Ïathuh seh Sara ïa nga. Ngam kwah te ban pynmong ïano ïano ruh. Ka Sara ka la ong, hooid ka dei kata kaba phi ong. Ngam dei ban buhrieh ïa ka jingshisha. Ma nga bad u Lam ngi don ka jingïadei la kumba 5 snem tam ei ei. Nga ïeit ïa u, hynrei ma u keiñ ba shet kylla. He, u shet kylla kumno ko ïa phi? Phi tip u khlem kren shai ei ei ïa nga. U ïeh ïa nga ba ngan ap sah ïa u. Shi snem, khlem ïathuh ei ei ïa nga. Nga ap ïa u la kum ka bieit. Ka khubor kaba kthang tam nga tip ha kata ka sngi ba un ïateh ktien. Ka Sara ka la jaw mat katba u Ban u peit ïa ka. Ka mut u shet kylla ïa phi. U mut ban ïathoh bad kato ka briew kaba la ïeit ïa u. Hooid, ka la ong, u khlem kren wat tang shi kyntien ïa nga. Nga shu ap sah ïa u. Bad nga pyrkhat em, nga kmen ba u leh kumto. Dei na ka jingleh jong u ba ka pynkylla ïa nga ban sdang ka jingim ba thymmai. Nga sdang ban pule kot bad ban trei shitom. Haduh da nga ïoh kam, bad nga sngewdon bok ba Nga ïoh ban ïakynduh ïa phi. Ym da dei kumta em, ngan ym lah ban ïakynduh ïa phi. U Ban u la shu sngap khlem kren hangta. Balei ban phi sngap, kren seh. U Ban u la ong, ka dei hi ba un shah shet haduh katta u nud ban ïeit ïa phi. Hooid keiñ, la ong ka Sara. To kaba la dep la dep, ka la ong ïa u Ban. Bad u Ban pat u sngewbut jingmut pyrkhat bha. Te balei pat u? U lam u phone ïa phi ha katu ka sngi. U ong aïu ïa phi? U pan map na nga keiñ ba u la leh bakla. Tang ba nga pat ngam tip ba u la shah leh kumta. U Ban u kren da ka sur kaba jem. Te phi la map ïa u? Hooid nga la map ïa u. U Ban u sngewwit bha hapoh mynsiem. U pyrkhat khlem pep. U lam un sa kylli biang ïa ka Sara. Ngan leh kumno mynta? La ngan duh biang sha ka mynta. Ngam tip shuh. La dei hi ïa nga ba ngan shong samla shata. U Ban la mutdur laiphew jait hapoh ka mynsiem jong u. Sara ka peit ïa u Ban. Balei phi bun jingmut jingpyrkhat? Phi artatien ïa nga ne? Ban, ka la ong. Nga ïeit ïa phi, ban ym artatien shuh ïa nga. Phi mut ngan leit phai biang sha u? Em, kan ym lah ban long kumta. Shisha seh, la ong u Ban ïa ka Sara. Hooid, ka la ong. La ong ïa ka Sara, nga ïeit ïa phi. Te ka daw nga tieng ba ngan duh ïa phi. Em, phin ym duh hi ïa nga. Ka la samrkhie ïa u Ban. Ruh la rkhie lang. Ïa ngin ïaleit noh, ka la ong. La dei hi ka sngi ruh ka la san sep. U Ban bad ka Sara ki la ïaleit noh sha ïing. U lam tang shu poi ha ïing, u la leit beit beit sha kamra jong u. Kynmaw ïa ka Sara. La kren marwei. Imat ka Sara ka don jingïadei bad u Ban. Ngan leh kumno? Ngam lah leh ei ei. Ka la leh beit hi. Katto ngan sah sa tang ha ki jingbabe. U Ban ha kata ka miet u la phone ïa ka Sara. U la ong ïa ka ba u kwah ban leit kai sha ïing jong ka. Ka ruh kan ïoh ban wan kai sha ïing jong u. Ka Sara ruh ka la sngew ïahap ïa kata. U Ban um kwah shuh ban pynslem. U la kwah ban pynithuh ha ki bahaïing bahasem. Namar u sngewthuh ba u la dep wanrah ïa ka jingim jong u bad ka Sara. U lam ha kawei ka sngi u la phone ïa ka Sara. Ka Sara ka dang shongkai bad ka kmie jong ka ban ïathuh khana shaphang u Ban. La don ba phone ïa ka. Ka Sara ka la peit, ka ïohi ba dei u Lam. Ka khlem shim ïa ka phone. Ka kmie jong ka ka kylli, mano khun ba phone ïa phi? Balei phim shim? Em, kam lei lei phi mei, u nambar thymmai. La thait ban shim. Ka bteng ban ïathuh khana ïa ka kmie jong ka. Ha kata ka por la wan u kpa jong ka. Ka la kylli noh u kpa jong ka, papa, long ne em ba ngan wan ïalam kai ïa u Ban sha ïing? Long khun, balei ym long? Kata lei kaba bha eh ba ngin ïoh ban ïa ithuh. Sara ka la kmen bha ba ki kmie ki kpa jong ka ki shah sngewbha ïa ka. U Lam u sngewsih bha ba ka Sara kam shim ba u phone ïa ka. Tip ka dang bun kam ne ba kam mon shuh ban shim. U la pyrkhat ha lade marwei. U la pyrshang ba un phone biang sa shisien ïa ka. Ka Sara ka sngewthait tang ban shim ïa ka phone. Hynrei ka shim la ka shim. Hello, ka la ong. U Lam da ka sur kaba jem. Hello Sara, phi leh aïu? Nga dang shongkai, ka la ong. Balei phim shim ba nga phone ïa phi? Nga dang bun kam, ngam lah ban shim. U Lam u sngewpang ka mynsiem. Namar u kynmaw ba mynshuwa ba ka Sara ka phone ïa u, u ong ba u bun kam. U la ong ïa ka, Sara, phi mut ban leh ïa nga kumba nga leh ïa phi? To seh, nai leh kumba nga leh ïa phi. Ka Sara ka la ong, phi leh aïu hi ma phi? Nga khlem mut ba ngan leh kumba phi leh ïa nga. Ngan leh aïu hi? Haba nga bad phi ngim don jingïadei shuh. U Lam u kthang ka mynsiem. Sara, ïathuh hok ïa nga, phi don jingïadei ne bad u Ban? Hooid, balei? La ong ka Sara. Em, ym lei lei, nga shu kwah tip keiñ. O, ka la ong, to kata, buh noh, ka la ong. Ka la buh ïa ka phone. U Lam mynta u sngewthuh. Katno ka Sara ka kthang na ka bynta jong u ïa ka jingleh bym suidñiew jong u. U la ong, katba ngam pat mad ha lade ngam sngewthuh ïa ka jingmong. Mynta nga sngewthuh shisha haduh katno ki ktah ïa nga. U Ban ha ka sngi kaba bud la wan kai sha ïing jong ka Sara. U Ban u dang ïashongkai bad ka Sara ban ap ïa ka kmie bad u kpa jong ka namar ba kim pat wan ïing. Ynda haba ka kmie bad u kpa jong ka ki la ïa wan ïing, ki la ïashongkai lang bad ki. U kpa jong ka Sara u tang shu ïohi ïa u Ban u ipher bha. U kpa jong ka Sara u la wad jingtip bad kylli bniah ïa ka ïing ka sem jong u Ban. U la kylli ïa ka kmie jong u bad tang shu ïathuh ïa ka kyrteng jong ka kmie jong u. U kpa ka Sara u la nguid umbiah. U Ban u don saw ngut shipara, ka kmie jong u ka pynheh pynsan ïa u naduh ba u dang rit. Marwei ka hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia. Haba u Ban u la dap 4 snem, ka kmie jong u ka la ïoh briew biang bad la pynheh pynsan ïa u da ka kmie jong u bad u kpa nah jong u ba long kum u kpa jong u. U Ban um ju tip ïa u kpa jong u namar ka kmie jong u kam ju pynithuh ïa u. U kpa jong u Ban u la ïeh ïa u naduh ba ka kmie jong u ka dang pun ïa u ha ka kpoh jong ka. U Ban um ju kwah hi ban ithuh ïa u kpa jong u namar u sngew ïa u kpa nah jong u kum u kpa trai jong u. Namar naduh ba u wan sah lang bad ki u ïeit ïa u. Kum la jong u khun jong u, u Ban u sngew donbok ïa lade, wat la u kpa trai jong u u la ibeiñ ïa ka kmie jong u, pynban u ïoh ïa u Panah ba long kum u kpa jong u. U kpa ka Sara u la kylli ïa u Ban, phi ïa sah lut shane baroh? Em phi, la ong u Ban, i mei i pa te ki ïa sah ha shnong, nga sah shane tang bad la ki para jong nga ba ki dang ïa pule shane. Ka mut phi ïa sah wai? Hooid, la ong u Ban. U kpa ka Sara u la ïeng nangta bad la leit ban shong ha kamra jong u. Kaei kane kaba la wan jia kumne? Ngan ïathuh kumno ïa ki ïa kaei kaba la jia? Ngam sngew nang pyrkhat shuh. U Ban u la leit noh bad u la ong ïa ka kmie jong ka Sara ba kan shah ïa ka Sara ba un ïalam ka ïa ka sha shnong jong u. Ka kmie ka Sara ruh ka shah sngewbha ïa ka. U kpa ka Sara u bun jingmut jingpyrkhat, ban ïathuh ruh um sngew nud. Ban shu sngap ruh ym long. Lada ngan shu sngap ka mut nga dei ma nga ban kit ïa ka pop ki khun jong nga. U la sngew lynga ha lade marwei. Kawei ka sngi ka kmie bad u kpa jong ka Sara ki dang ïa shongkai. Ka kmie ka Sara ka ipher ïa u kpa jong ka. Balei phi pat kumne, phi bun jingmut jingpyrkhat? U kpa ka Sara u la ong, nga mut ban ïathuh ei ei ïa phi te. Ïathuh kein ïa kaei phi mut ban ïathuh. Nga mut ban ong kumne. Ka Sara ka khun jong ngi kam lah ban ïa poi kha bad uto u khynnah. A balei kumta? U biang te, u Ban um dei shuh u khynnah, ka rta jong u ka la biang pura, ka kam ka jam ruh u la biang. Balei ngin dang khang ïa ki? Balei phim sngewtynnat ïa ki? Hooid ka dei kata, tang ba u Ban te un ym long te kmie. Balei kein? La kren dom ka kmie ka Sara ïa u kpa jong ka. Em, namar ba ki dei shipara. Shipara? Phi la bieit ne kpa, tang ka kur ruh ym ïadei, kumno phi nud ban ong ba dei shipara? La ong u kpa ka Sara. Em, u Ban u dei u khun jong nga. Ka kmie ka Sara ka la kyndit ban ïohsngew ba u kpa ka Sara u ong ba u dei khun ïa u Ban. Kumno kumta kpa, ngam sngewthuh. Hooid kmie, u Ban u dei u khun jong nga. Map ïa nga kmie ba nga la buhrieh ïa phi ïa kine kiei kiei baroh na phi. Ka kmie ka Sara ka la peit mat dom ïa u kpa ka Sara. Ka mut shuwa ba phin ïathoh bad nga phi la don khun teng shawei. Hooid kmie, u la ong. Map ïa nga kmie, u la ong. U la jaw ummat bad u sngew babe ba u len, u khlem ïathuh ei ei ïa ka. Da ki phew snem kam ju tip ei ei, ka kmie ka Sara kam sngew myntoi shuh. La kyndom ïa u kpa jong ka Sara, namar ka Sara ka la dep ban samla. Ka la ong, tang na ka daw jong phi ka khun ka la jan leh ïa ka pop. Phi hap ban ïathuh noh ïa ka Sara, phim dei ban pynslem ïa kane. Ha kata ka janmiet ka kmie jong ka Sara ka la khot ïa ka Sara ba kan ïakren ïa ka kam jong ka. Ka Sara ka la kmen bha ba ka kmie jong ka ka ong ba kan ïakren ïa ki kam jong ka. Haba ka la leit ban ïashongkai bad ki, ka Sara ka la i lyngngoh balei ka kmie bad u kpa jong ka ki leh sngewsih. Ka Sara ka la peit ïa ki baroh arngut. Balei mei mei papa phi i leh sngewsih? La jia aïu? Ka kmie ka Sara ka la shu sngap, khlem kren ei ei. U kpa jong ka u la ong, map khun ïa nga. Balei papa? Ka la ong. La jia aïu? Khun, nga mut ong kumne te khun, ba phin ym lah ban ïa poi kha bad u Ban. Balei papa? Ka la ong. Em khun, u Ban bad phi phi ïadei shipara. Shipara? Kumno kumta papa? Ka Sara ka la sngew kyndit ban ïohsngew kum kata ba u kpa jong ka u ong ba ki ïadei shipara. Ka mut kumno shipara? Ngam sngewthuh papa. Em te khun, u Ban ruh u dei u khun jong nga. Ka Sara ka la ong, shish phi papa, phi la shu kren bieit. Hooid khun, u Ban u dei u khun jong nga. Ka mut dei ba phi la ïeh ïa ka kmie u Ban kein phi sa ïa poi bad i mei mei. Hooid khun, ka la peit ïa ka kmie. Phi ruh balei mei mei phi dang treh ïa i pa? Map khun, ka la ong ka kmie ka Sara. U kpa jong phi um ju ïathuh ïa nga ïa kane, ngam ju tip ei ei ïa kata. Ka la ong biang ïa u kpa jong ka. Ka mut phim ju ïathuh ïa i mei? Em khun, u la ong. Ka Sara ka la ïam bad ka leit sha kamra thiah jong ka ban ïam. Ka kmie jong ka ka la bud nadien jong ka ban leit ban pyntngen ïa ka. Sngap khun, na ïam. Phin leh kumno kein khun? Ym dei ba leh ma phi, i pa jong phi kein iba leh bakla. Ka Sara ka la ïam bad ka kmie jong ka ka la kdup ïa ka. Ka Sara ka la ong ïa ka kmie jong ka, mei, nga sngewkmen ha kawei ka liang ba nga tip ïa kane ha ka por ba dang biang. Nga leh kumno mynta? Nga hap ban ïathuh ïa u Ban. U Ban u don sha shnong ban leit ïathuh ïa ka kmie jong u ïa ka jingïadei jong ki. Ka Sara te ka miet ka la phone ïa u Ban. Hello Sara, la ong u Ban. Ka Sara ka la ïam. Balei phi ïam? Ban, ka la ong. Ngam sngewnang shuh ban ïathuh ïa phi. Ïa kaei Sara? U la ong u Ban. Ïathuh kein, ma nga bad phi ngi ïadei shipara. U Ban u la samrkhie. Balei phi kren bieit kumta? Em Ban, nga ïathuh ïa ka jingshisha. I pa jong nga i dei ruh i pa jong phi. He, u la ong u Ban da ka jingkyndit khlem pyrkhat. Kumno kumta? Mano ba ïathuh ïa phi? Ka Ka Sara ka la ong, i pa keiñ ba ïathuh. U Ban u la sngew ïa lade kumba u don ha jingphohsniew. Shisha sa Sara. Hooid Ban, ka la ong. U Ban u la sngap shiphang khlem kren. Ka Sara ka la ong, kren seh Ban, balei phi shu sngap? U Ban u la buh noh ïa ka phone. Ka kmie u Ban kaba dang sngap ïa ka jingïakren phone u Ban bad ka Sara ka la leit hajan u Ban. Balei khun? U Ban u la ïam. Ka Sara te mei ka dei ka para jong nga. Ka para jong phi? Kumno kumta khun? I pa jong ka Sara ruh u dei i pa jong nga. Kumta seh mei, u la kylli ïa ka kmie jong u. Map khun, ngam tip ïa kata. Kyrteng kumno khun u kpa jong ka Sara? Tang shu ïathuh ïa ka kyrteng u kpa ka Sara, ka kmie u Ban ka la kynmaw lut ïa kiei kiei kiba jia baroh. Ong seh mei, ka dei shisha kumta? Hooid khun, u dei u kpa jong phi, uba ibeiñ ïa phi naduh ba phi dang don ha ka kpoh jong nga. Map ïa nga khun, ba ngam ju pynithuh ïa u kpa jong phi. Namar phi tip khun, um kwah ban kam khun ïa phi, bad tang shisien ruh um ju wan ban peit ïa phi. U Ban u peit ïa ka kmie jong u, u sngewsynei ïa ka jingshem jong ka. Mei, nga te imat nga hap ban shong samla beit kumne. Em khun, wat ju ong kumta, ka por jong phi kam pat dier. Nga ngeit U Blei u don la ka bynta na bynta jong phi. Tip seh mei, u Ban u kren diaw mynsiem. Kaba nyngkong ruh nga shah shet, kaba ar ruh kumta. Ka kmie jong u ka la ong, khun, sa kaba lai te ka la dei beit ka jong phi. U Ban um ong ei ei shuh, to ai kan long katba long, da nga hap ban shong samla ruh nga hap ban shong. Kum lashai mynstep u Ban la wan noh sha jaka trei jong u, u tang shu ïohi ïa ka Sara, katno ka mynsiem jong u ka pang. Ba mynta kam dei shuh ka samla jong u, namar ba ka dei ka para jong u. U la kren hapoh mynsiem, balei kine ki pynkiang ki wan ban khanglad ïa ka jingim jong nga. Ka Sara ruh tang shu ïohi ïa u Ban ka jaw ummat, u briew uba ka ïeit bad uba ka la rai ïa ka jingim ka jong ka bad u. Pynban u dei u hynmen jong ka. Haba ki la wai skul u Ban u la khot ïa ka Sara ba kin ïaleit kai biang bad u. Ki la leit ban shong kai kawei ka jaka. U Ban u la ong ïa ka Sara, to ai ba ka jingkular jong ngi baroh arngut kin sah sa tang ha jingkynmaw jong ngi, bad ngin hap ban pynkheiñ ïa ki kular ba ngi la ïakhlei, namar nga bad phi ngi ïadei shipara. Ka biang ba ngi tip ha ka por kaba biang, ban ngi khlem pat leh pop. Ka Sara ka pang ka mynsiem. Hooid ka dei Ban, ka jingkular jong ngi kin sah sa tang ha ki jingkynmaw.